Kalong ke ai bamla ban padiang haba ki samla pule jong ke jela Meghalaya ki bayala ik National Common Entrance Test NCET arajar arpausau kila Shah pynsangeh na kabatho ik ni ke exam kumbayo turang pesen kat baki samla ki dang dam sia ban tho exam kedit ki board papaniat ik ni ke exam kila pha sangeh no ya ki samla ban tho ik ni ke exam ki samla pule da ke jungdam kila siang sik thang ya ke ni ke jungle jong ki board ki papaniat ya ke ni ke exam don ru ka to kat ni ki bayam bat phat yam ram khram tere shu ban kran ai nalor ba ko kam sam la ni pen mi aki admit ka jong ka ni ki exam kala long thurmur bahan namar la sam bat pen mi ha ka last minute ka taru la shu pha leng ba ka jimil kalang shisha ka jingdo nong ka bakraw ya ki samla puli kham tam ya gitu ki bowan na junga na ki thai nong kandong la da long kum ni sha ai kan yalam ya ka lowai ki samla puli na marman ka por la shupan pap ya kum ki ni ki exam manu ban ba khali ha bajia kum ki ni ki jing sha la ben ki samla puli Sini bang. Kami tu lah, ya ini mesti nak lah no.